To bishar ma me bad to leh hok ïa nga, A Trai. Nga la ju ïaid beit. Nga la shaniah ha U Trai khlem jingartatien. To peit thuh ïa nga, A Trai, bad to tynjuh ïa nga. To khmih ïit ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong nga. Ka jingïeit jong me ka ju lam khmat ïa nga, bad nga im ha ka jingshisha jong me. Ngam ju ïashong bad ki riewshukor, ngam ju ïalang bad kiba arsap. Nga isih ban ïalok bad ki riewsniew, ngam treh ïalang bad kiba runar. Nga thet ïa la ki kti ban nang kham lui lui, shuwa ban ïaid sawdong ka duwan jong me, A Trai. Da kaba rwai ka jingrwai ainguh, da kaba pynbna ïa ki kam phylla jong me. A Trai, nga ïeit ïa ka ïing shong jong me, ïa ka jaka shong ka burom jong me. Wat kyndat ïa nga bad ki nongpop, lane ïa ka jingim jong nga ryngkat bad ki riew thrang snam, kiba dap kti da ki buit sniew, kiba ki kti kamon jong ki tang ka bamsap suda. Nga tieng, nga ïaid balei, to siewspah ïa nga, to isynei ïa nga. Ka kjat jong nga ka ïeng skhem ha ka hok, ha ka jingïalang u paidbah ngan kyrkhu ïa U Trai.